Shua bagi pai ba ke jela ke jid ekonomi khamat ke yeng dor bar thawan keseng United Democratic Party ha ka khanyo tere urumphang kala palai pai ba ka thup jungkular lani ka manifesto ha ka office tre kam jong keseng ki matre kam ki ba ka keseng ka kular ba ha khamat e kalong banwan ra ka koi ka khia ba ki jaka ai jing sumar ki papa ka po ka jela ki lad yo kam yo jam ki samla ka pule ka puthi ka papa ka ba ban pen bor ya ka sarkar pedeng ban pen tre kam no ka ILP But ban pendrung ek ktin khasi bat garo haga khnet ka bapra jaga riti sanchar kari India. Ya kate ka thup jingular la palai pai ba do Vice President ka seng uba alantri khar haga jadon lang ka President ka Women's Wing ka Kongpeti Pingrop baru kertong ka Nongkrem constituency uba alambor malngyang. Hakani ka manifesto ila kerusai ya ka i ka ba ni ku ka seng ni ba ka Julai bro kowe kadang kam dia ka kot kya aman gilia om tang haka ibormet jom pat ng sosno andai kham tam de hakiliang ka uli puthi karap karyang ka bahar miat ke imlam ka salam ka kam cuma kai putih nota ka tiu ka yo kot habro kiliang bat kunjuru ka punjing kun thambor ya ki samla ki jongi wa kin nang kiu rat ki dentia ki jongi ki baki sim ki rat ki bapher tata ka dei ka kam yele kai ne ka kam chok thai ne ka kam ban seng yaki kam na jong ki penta bapher but ban yo yaki ni naga party ni bagi don kam ba ka platenta jong sarkar dari ban jong ka bukit ko biang ka hukum niat yaki sor ki jongi dari benlong ki ba omlong su ki mo jitut na penta ka roi ka pa nanta saka kebahagiaan dan benta kini ki bela songkai bat kumjuru ye ki pelaya blok ki long kumi ki ba syai kunrei bat khatam ye itu ki ba ko ki khotmet bat ketiu ya ka jingsem jinge jong ki long trei asha ngan wadi ki long trei belasngi bro ki phai pada syaka Roy kapa seki than no bendong akaba ki surok long seki snong baro kin long ka mat ka bakmat do ka bakam dan monra ya kata kami halia apa ko kia baro dia ya biade berka kam yo jam ki kwa kan phai mat man penlong ki pun samla jungi ki betebit lengba ki institute ki ba ai skill development bagi coaching centers kani ka rata banjo bandrung kam akibat sarkar yang gihap khidmat yang nama ba ijla ki ba shabar jila meghalaya ba ikiu ya ka rata kham ba kan thamplila samplilti kun samla ki bo puli khambul ki kos but kunjuru ban pendap ya ki kami di padang sa ako ka kitna sarkar bapher ka hukum sungkam nagaliang ke MPSC beri benlong kopor ka ba lingkot ka ban yarap ya gitu kiba kami ban yo ikam di baki la ya song di semen bapher ni kwa ban lum don so ka personal interview no tagi tos grade 3 grade 4 ini ibadangkam yang personal interview berlong on camera tambah kemudian kecil syaliang dan regularize ya ki casual but contractual employees betul di kuat ini but ya ka policy tungkam tunjam but ka reservation de benta ki lat kan pulih syabab keturu di kuat dan review dia